Iro itrai sesin pat ngai ko blei pi baro ha kerteng ke padem portam ko jong jisu te bon na pedeng jo pi pat ngala yu ibon ha ki brio ha bang ya churum sheneng ha bang le cheu shahat ha bang ai kendu ki babon ba ki kentai ki babon te di kentai hi ki shenrang ki don kendiat tamba ki babon ki di kentai kini ki ngap nem kini ki sao ba kini em namar ba ki babon ki penan kami gitu kita wai ki basniu kan kum gitu ki bene gitu kita ki ba ki doktor ki shna da mi knyang kum tute da mi knyang shamet chapat da mi khat da mi nyang dat ki shna kan te hanre ki don pat ki brio kita shini shidur khamat kan te marsen ta em te bah brio bah kan da ta gitu te don lagi ba kham start banta da mi ki lata da ketu te ki lakhle no bat ka buru plus man like kwartan lani bat usar cream lane kum ta ken ki la mix kum to te men step pat ki la sat kmat ki lata da kanu ka cream ka bopho ki ta da kitu ki Pond's White Beauty lane de ki Fair and Lovely te ka bot an ni ka jing bha brio te naya keren non chu hi te hanrai kat dang mi ki singi kat dang mi ki por ne em kat badang mi ki por kat badang mi ki singi padam te kasau kan gini kedur kalasau kan kedur padala sau kan kedur te dala sau kan kedur pat em te kilakwa kan men no tetang shu te kala taj kan kedur ke jongki kala taj ba kala pan bete kedur kedawai banta te hapta sta kan te ta sta te kapenlong kan ban sau kan kedur te da pat kapenlong kan ban yong te ban yong ru sngole ran namal porosh ke to la bah priu la itenan mata syong kan san te sngole ran em te penlong ban namla ashu kan ban yo to cream han reng ong i pi la da pi mat kum kata ka jing namal pita yo le se pita bino be la ne pita deep salad lane pita sarfak lane pita vitamil lane pita tuki skin shine lane pita don shipon ma ki bangam la shu banjer kerteng ba pon pa ki bam tu singiru idoni wi kong yo ngata da une te pe kadu chonga kala lungkom ne ala thai ru ban pen kita ki dawai ki lapon palat ki chat dawai ki per ki ba ki no scar ki no mark ki ba pon ba ki ilikon ki leader kot ki mi thui thau shu kita ki cream ki diprobate ki to hi ken te ngan ong ye phi wat nom le ran ma phin pan pau ba ik tu dur ka ba shisha na em pat nom le ran te ba phin pan pau ba ik tu dur ka ba shisha no ik tu nama da slam em kan samong baru jo phi tang shu dei tok kan so kho player em dala kho player kan isir kai bhawan pet tang man shu pet ru ni tieng bha te ngai man semi pi noi gitu nga ai da wai kini ki basau ka ngap te pen sejak kan gitu jing sau na mangaram chuang sau ba te ngap ka jonga mentate badai ha po video teng ke i bhabreu palat teng ke itemen teng ke samla ha video te teng la bhabreu kham palat ya ka bangalong hani ha perthai ha video te teng kawan be ketu kedur ka bashisha ka jonga bat ha video teng kala isniu dor shipa palat wat ha perthai ngam long kum to te hanre ha perthai ngam de ka basniu dor ka tang ai ngu yo ble la thau itanat hi te tang bah khamat chonga te ngan chu tu ipsian tip ngashu i bhabreu be ki breu te la da don gitu ki nyang sao gitu ki da kasniu do tanga shu i ba de uto ba pensniu te gitu ki breu kim de ki basniu dor khamat chonga em ngashu i bhabreu be ki breu ngam ju i ken be ki sniu dor te ngam ju pet ru ya ka dor te kalong kum no kam ler ka man sim ka batam tang bar don per kitu ki jingpang tengah se isi bah itu ki jingpang akwa be ben wek no itu ki jingpang ba itu ki jingpang kimpet ban chong ha ka sni do jong ki brio la ni ha ka met ka phat jong ki brio ngasi kwa ban weng no nama da la weng ke tu te lawan be tu kedur ke ba ai ble te ngi bah brio be hite da ngi long kum no ru te yala de ru ngam ju ayur ken yala de ru ngam ju ben re ken ngase ya ro be hi te ki we ru ngam ju ben re na mangi te ki jing thawa kerpang jo ble te mo da ngi ben te ngi la ben yu ble te la da dona pedeng jupi pisau ka nga pilaban phone nga an aida wai pi pen sa kya be ha karte u jisu ya ro iturai